ngamla ban jubab ya ka phone call ka ba shipau khat santali haka shisngi ya ka juk ka subject ya ka juk ka topics dai halor kata ka nongrim ngakwa ban hikai ngakwa ban penken mau ngakwa ban wanra ya kane ka jing penkendit ben riu ya ki khun samla sirang bat kenthei ki khun khasi ki khun khara komjuk ki long kemi ki long pa ki donhi ki badangat hakum kini ki tersim jong ki riusim kebu hang ne hapok ka imlang kesalang lek se pilayu i bat pilak saki haka ban kalian jonga ngala lek ban pensisa ban proof la kata ka office security ban penbit kam ya ki samla khasi ki jongi bat ban pan pisa naki ban phathep na banta ka uniform ke jongki hatu ka long ne em ka basisa bat ngila lek rengkat bat kituhi ki samla ki bala kelalong kita ki victims hadu hang teh goati ngila lej ban sakhi da lagi jong ki khmat bat ngilap sisa bakadei tang ka kam thok ka kam syukur hanrei wat la katai ka video nane katai ka jinglej hapok goati la poi komba saulak dunai kata ka jingpet jong ki pat ba nong sonong hanrei still kata ka jingyai penbit kata ka jingyai persang ban penop ya ki samla nang ni napok kejat beriu jongi kadang yai pedeng hadu kat kini kisni ngayo ka phone call kini kisni hakaba ki katu kat ni ki samla kan thei bat senrang ki phone nga pa PS hatu ka don ne em ka bakum kata haga jing sisa ngakeli ki ko ka bakum kata ki ong em ka don hana kata ka agencies ka ba icam security syapo lum snong icam security syapo negrims icam security syapo civil icam security hapo polis bajar bat kumta terter haman ki kerteng ki badon ki security kita ki briu ki bakam melejong kita ki agencies ki kambet ba ki peniat maki JIU hadin ki la phak submit ya ki kot kisla ndala phak submit ki kot kisla ki ong philayo ya kakam hadin katukan ni sasipang kila ong pi hap tap ka pisa arhajar lahajar sawajar sanhajaru ban siu namta ka ba uniform bat pin sa joint traino hakat kata tarik kata ka di jingkular ke jongki hanrei pause ko ki khun samla ki long kbi ki long pa kendit benriu kam ju don ka bakum kata bat ong ai kam ai jam ya pi bat dawa shwai ka pisa pidai ban snow tu ya kam ne dei tang kam security ki don ki baong ba ngin ai kam pi po airport Shillong airport ki don ki ba ong ban ai kam pi po restoran ki don ki ba ai kam pi hang ne hang tai bat hadin kat tu kat ni ki ong ai ka pisa namta kata ka bai replacement ke jong pi ai ka pisa namta ka bai registration ke jong pi pha hau new gp pha leng online hang ni la da pidon ka jabing ke jong pi dei ban pendon kam haba pi le wat khanang ya ka kam ka jam ba piduk ba pikerdu ba pidon kam ya ka pisa te ka kam ayu ka ba kum kata ka pa haswa ba pin yo ya ka kam pi hab ban le thap pisa ka kam ayu kata ka ba pi haswa ba pin le jon ya ka kam haswa ba pin le trei ka kam pi hab ban le thap shwa ka pisa te da pi la don lupa kata ka pisa le balai pi dang hab le thap kam dang hab le wat kam wat jam balai pi hab dang pen kulumare le de ngan su ye tu ye pi hakum kini ki kap boong ban ai kam hapo airport ban ai kam security ban ai kam hang ne hang tai bat hap ba phat thep shwa ka pisa ki bon ki khasi ki jongi ki long kemi ki long pa ki khun samla ki la ngop sisa ha ka jing leng awat kam wat jam bat ki babun na ki ha ka jing kwa joki ban yo e ka kam ki la pensep e ya ka pisa komba ar hajar lai hajar saw hajar san hajar shipo hajaru hadu kata ka jing ngop jongi ten nang ni syakmat share ya kene penkenit benriu ya ki henman ki para ki jonga ki jongpi ba don ka bakum kata ban ong shwa ban le jon ya ka kam hab le tap shwa ka pisa em don kata ka kam security ka ba ong le tap shwa ka pisa ban ai bai namta ka uniform hadin ka tu kat ni na pila khimi lenti kata ka replacement ke jongpi nani ban le jon tre jongpi phinum yu ala nuru namar ka dei tang ka kam thok ka kam syukur te hang ni ngiri ban snow tu shai ba kom kita ki briu ki badon ke jingkit kli langi leng awat kam wat jamru ngim dei ban sya penbit ngim dei ban sya pendon kam
ngim dei ban sha sim kabu kata ka jingleng a jongi ban wat kam wat jam dei ban penlong engi kom kita ki victims lene kom kita ki langkanya ha ki kiti jong ki nong sim kabu namar ba ngalak persang ban yakren bat kitu ki briu ki badai ban thwet ya ki kom kini hadin bangi lawan hang te go hati ngaso tu kalong ka ba hadu kata ban thwet ban lap ki kalong ka ba te ka kalat jing ada ka ba kongsan bat ka ba don kam kalong dei ka jing ngau tu jonga bat jongpi dei ka jing ngau tu jonga bat jongpi ba ngi dei ban ai da ka ba ting ya gitu ki ba wan kula renga bat ya pi ban ai kam ai jam bat ban phat thep shoi ka pisah ngi dei ban so tu ba kam don ka kam ka bangi hab ban thep shoi ka pisah namar kata la da kinu ki briu ki ba wan kula re pi ban ai kam ai jam bat phat thep shoi pi da ka pisah pi dei ban sanga da ka ba ting ban tim ya ki bat ban halai ki bat ban ai direct dekat FIR nai bun ketin bat ki ai bet direct dekat FIR ba kini ki dei ki fraud kini ki dei kita ki scam hang ne pok imlang kesalang khnang ba lada pimpat ai ka pisa pidang la ban le lada pilit ai hak ti jong ki polis pilit ai dekat FIR hande da pilat da tap ka pisa lada pilit ai FIR lada pilit ai hak ti jong ki polis ki la ban thwet ni gitu hande ki nemla ban wan pen phai biang ya ka pisa ke jong pi pidei ban so tu sai ka ne kita melak dari leru ban penpai biang ke pisah ke jongpi. Ka pisah ke jongpi don manu menurut balak ban yarap ya pi. Dari tang ka jabing ke jongpi ka bor jemut jemperkat jongpi ke balak ban yarap ya pi. Dari tang kata ki babun hakini kisngi ki one point ki message ki one point ki SMS hapok ki mobile phone. Ki boong klik ya kene pin yo lani kin ai da ka online loan ya pi. Kin ai ram leng ba ka online. Kini ru ki scam kini ru ki fraud ki ai ram pi spojar ki dawa pisa pi live pojar badla da pim ai la ni pim sen ka pisa haki anda kila dap approve ya kalun ke jong pi simlun mata kasi la syai kila dawa badla da pim ai kin hak ya ka mobile phone ke jong pi kin hak ya ki number phone ke jong pi kin sa shna ki dur ki bakum ne bakum tai ki bajak lia bat kin sa pen priang haki kontak number ke jong pi kisah pen priang haki parlok ki jongpi henry tang ke wengan ong epi WhatsApp ting ya ka jing pen priang ki dur ki bakum ne bakum tai pen sai be haki parlok ki jongpi be ngasak hak ngasak lek kom ne kom tai pi wat nom ting wat nom khuslai wat nom perkhat kono kono ke besniu khnang ba ki te ki no sim kabu ki nom yo lat bat la da pi wala sim lun ru e kitu ki ba ai leng ba ko online ya pi kan mau la da ki berngam kat ba berngam ru pim dei ban siu dalile ru pim dei ban siu dalile ru batang pila siu kamut kila yo ban sim kabu bat ki ngau tu ba kila la ban syong kulai halor ke jingmut jing berkat halor ke jabing ke jongpi henry la da pi pen e bet triang ong ba ki mat le pi kat bale mat idit pi takidur I don't care nganem lelei kamut ba tang kata kimla ban thau perthai bat kimla ban le bat tang kata kila ngau tu ba pleng ngimla ban thombor lane ngimla ban pen kelalong langkanya ya kini ki briu nang ni napok kejat benriu ke jongi namar ba ki dei ki briu ki ba don ne ke jabing ki briu ki ba don ne ke jingkit klik ki bat ki ba ngau tu bat ke ba ngimla ban pengop lane ban penbit ye ki dalele ru namar balai ngakren ye kene ki ba bun ba daki hajar ngut kam tam ye ka kam security la kamai kini ki ba ong ban ai kam security da ki paulak ngila ba ong da ki pauklur nang ni napok shelong nang ni napok kejat benriu ke jongi namar perkhat pi uwei ki siu duna ru ar hajar nam ta ka bay uniform kat ba kita ki bala syapen ngop ki don da ki hajar ngut bat ki pau hajar ngut tu mudur ma pi hang ta te manu bala bat kit klik bat ban rat ding khong ke ni dei ka jabing bat ka jing sngo thu jonga bat jong pi ba ngi dei ban rat ding khong ke ni kan mau sasi sin ha syo bangan penkut wat nam siu ya kepisa la da don ki bawan kular ai kam ai jam ya pi wat nam siu ya kepisa online la da don ki ba kular ban ai kam ai jam ya pi bat la da pila le cepo kata ka office ru wat nam siu ya kepisa la da kampat ai ka joining letter ya pi wat nam siu la da kampat ai ka joining letter ya pi la kam security wat ni so tu ba don kam ban siu ka bay uniform tang ba wat nam siu kat ba pimpat bat ya ka joining letter hakti jong pi anda pila bat ya ka joining letter hakti jong pi keli shwana ki briu hatu ka ni ka long em ka basisha let pensisha na po police station let pensisha na ki sadar police station khnang ba
phin yo ya ka jing sisa phin yo ya ka jing sai bat ba phin nom ngop haki ba kom kini bat ba phin nom kelalong kom kita ki lang kenya jongki lane phin nom penlong hespa ya kini ki fraud ki scam dah ka ba syak penon kam yang apa dia pi des haswa bangan penkut kalong ka ai ki jing kerpat jonga kalong share ya kene namar ba ngamla ban lej haman ki thiliu ying ki jongpi ngamla ban lej haman ki snong ki jongpi ngamla ban lej haman ki skor ki jongpi ban pen snau ban pen snau tu ya ka pakum kane hendri ngasim ya kane ka lat ka kabu leng ba kane ka platform ban pen snau syabaro ki pradok ki prasnam ki longkmi ki longpa ki henman ki para ki longkmi longpa ngangat pidon ki khon ki kiti pidon ki henman ki para pen snau tu ya ki pen sai ya ki pen i ki kane phak snap ki kane khnang ba ki khon ki kiti ki jongpi ki henman ki para ki jongpi ki marjan ki marpa ki jongpi parlok ki parajor ki jongpi ki nom ngopsu bat ki ba kom ki ni ki scam lani ta ki fraud ki nom yo ban kharoi hang ne pok gejat beri jongi mat sim kabu saki wei ki state mat sim kabu saki wei ki ri joka pertai tang baya ki khon samla nang ne pok gejat beri jongi ni de ban pen i bangi don ka jabing ka baklan te khublai sibun ngin sai kendupat